hap ban sngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongmynsong ba u la ai ngi ïa ka met kaba koit ba khiah. Wat la da don ka jingkut ha ki liang ba ngi la pyntip ïa kane ka meeting ruh, hynrei da ka jingïatrei shitom lang ngi la lah ban ïalum kane ka kloi. Ka por hi kaba mynta ka bun ki por kiba pynwit ïa ngi mo, ka dei ka por lum por lang, por ïa ki ïa ksai ka leit ka wan bad kumta ter ter. Te nga pdiang sngewbha ïa President jong ka Mandal, Bah Pdeng Shanbor Rympei, bad ïa u Vice President jong ngi, Bah Sakra, bad ïa u Vice President jong ka District, u Michael Pascon Madur. Lyngba ka jingdon lang jong phi ngi lah ban ïa long kumne kumba ngi long mynta. Te khatduh khatwai eh nga pdiang sngewbha ïa phi ki President Secretary jong ka polling booth baroh khoit. Kumba nga la ong mynne, lyngba ka jingtreilang jong phi ngi lah ban rah ïa ka jingjop. Te nga nang pyrkhat ba mynta ka sngi hi ngin shim noh ïa ka rai ba kumno ngin sdang ban trei. Tang ba lyngba ka jingbym lah ban beh jong ngi ka por ban pynlong ïa ka meeting kaba biang. Ngi la pyrkhat ruh ba ngin pynlong ïa ka meeting ha por 11 baje. Hynrei la buh haduh por poi man sha ka 3 baje. Te ka por ka shah ïa ngi tang ban leit phai noh sha la ki jong ki ïing sem. Te sa kawei pat ka meeting ngi hap ban khot ban ïakynduh ki member jong EC member baroh kiba nga don ha kane ka register ba ngi la list. President Secretary ki dei ban don lang, ngin ïa plan pat ha kawei, ngin ïa plan ha kata ka sngi kumno ngin ïa sdang ban trei ïa kane ka kam hangne hapoh ka zone ka jong ngi. Te nga sngew nga don ban ong tang kata hi, ym pat lah ban plan kam ei ei namar ba ka por ka la lyngkot palat mynta kane ka sngi mynta. Bad nga tharai wat ïa kitu President Secretary ba poi poi lut. Nga shu tip ka kyrteng mo ban pyndap ka register, hynrei ngam pat ithuh ïa ka dur ka dar jong ki. Te kan sa poi ka phone call ha phi iwei pa iwei President Secretary jong ka zone, jong ka polling booth. Te ngin sa pyrkhat hangno ban pynlong ïa kata ka meeting. Te ngin sa plan kam hangta kumno ngin leh. Nga tharai mynta taïew, te ne taïew ban wan ngin la dei pynlong noh. Namar ka por kam shah shuh, ka por ka la sdang, ka la dei sa ka por kumno ba ngin sdang ban trei. Te na kata ka meeting ngin sa plan kumno ban leh, ngin sa mih bun ki plan. Te ïa kata ka plan kaba mih napoh ka zone jong ngi ngin sa pashat sha, ngin sa rah sha ka mandal. Te ka mandal kan sa rah bad u candidate ba dei u trai jong ka kam. Te ngin sa pyrkhat hi kumno ban ïaleh ïa kata ka kam. Te tang kane ka ktien ngam pat don ei ei ban kren. Ha kane ka por ban pynbang pynthiang ïa phi, kam dei shuh ka por ba ngin pynbang pynthiang, la dei ka por kumno ba ngin plan kam. Te ngin sa buh biang ha kawei ka taïew pat ban ïa plan ïa kata ka kam. Te khublei kane ka jingwan shim bynta jong phi ïa kane ka jingpynskhem ïa ki member jong ka zone. Ka dei kaba da ka mynsiem ba sngewkhia phi wan shane ban shim bynta ïa kane ka kam. Dei kaba i shongshit shongshngaiñ kaba duh katta katta. Te tang kine ki ktien, khublei shibun ïa ka jingwan jong phi shane.